one Manchester. Namar ka jingle bom su nyau jong ki bar jela ki bon le ye ki kam khayi dak ba pnia ya ki kam dak basang dukan hagi tain khapun ki badan hak thain bernihat ter sedu jorobat bat khana para ka executive committee jong ka CDC ha ka jinglam jong ba pnia ching sim ubrew chief executive member ka CDC mendak singi kila hiar ban jureb ka balalong hadin arbanai ba ka council kala khot ye ki te bar jela banwan penbiang ye ki kot gisla bat hakning singi lala ban lap ye ki jisha ba ki babun ki dukan ki bala pnia dak ki bar jela Kim Syam ladon ya kikot kisla wat tang kawairu. Ha kabai debat kini kijingle bian jong kibar jela banwan khayi bian hapo purusam jong jela Meghalaya bada po purusam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Kibor jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kila khang tala hadu saupo riu teli kidukan kibladon hak jingkhen bat kibla lum jingtep bat la roban kdo ba kidang don sibun ba kidukan jong kibar jela hak tiga than kidang don kiba klem pat yo jingtep bat ye giteru on sale kumju ba on sa khang tala. Nalor ka jingdon jong ka kunhun UCEM ka CDC hagning sngi lai don langru kisamla nong ilam na kiseng bahlang gi bakun thup ikidikot jong seng HNYF bat gidikot jong seng KSU laban kado bahadin ka jingshimti jong ba penia ching sim kum UCEM jong ka CDC kaladon bah ka jing persang ban pentrikam ya ka an ka baide pat ka jingwan khayi ki bri ko nabar klem ki kot kisla ki babiang ya ka balatip kum ka United Khasi Jantia District Trading by Non-Tribal Act Shejar Khandai Spa San Khandai kataban apply ya ki trading license nak district council Nalor jong uba penia sing sim ubrew CEM jong ka CDC hagani kasing lai don langru uba Alvin Kesokmi ubrew EM in charge revenue uba Victor Rani ubrew EM ubadeiru UMDC na kanang than bat ki dikhot jong kiseng balang ki bakentup ya uba Bless Dikhar ubrew dikhot jong seng HNYF sengkmi uba Marcus Martin ubrew president jong seng HNYF Northern Region nang tau somla John Lengdo ubrew president jong seng KSU Nongpo Circle usamla Wan Prang Motho ubrew president jong ka KSU Bernihat Circle lambat kiwe आपका जमीन नहीं हम लोग का जमीन भाड़ा बैठता है लेकिन ऐसा मत करो हम लोग बंद करेगा Kadao ke jingwan ke jongi kadai halor ki sampun riu tuli ki dukan ki bala trekam bian klem ki kot kisla jongka council katkum ke United Khasi Jantia Hills Trading by Non-Tribal Regulation Act but kini ki sampun riu tuli ki dukan ki bala long try de ki bomdei ki khasi kila penyat ikini kedukan telah bunsnem bat nak kalian ke council kelalap ikini dan kinjat benai menta dan arbenai bat ila shim iki kerteng di jongki bat katkum ki kendon an la aibor ingi ngila pha iki notice iki banwan mi council andala pha kabaningkong la aibor ki klemwan mi kabaru la aibor ki klemwan mi
badai halor kata kabangi lapha ek closure notice mentasni daladi ilawan ban khang no ya baro kini sapun rutuli kidukan apa bernihat kiba kentuk ladu khalai mer khat saw khat san mer but nasro ban penpau kajing ai kuplay ka bakerpang na kalian ka executive committee yaki samla ki jungi kiba tang shutip baga executive committee kan wan her ban khengrap trading license shekini ki border area na kalian jungi lawan senran lang step ne kebakan tuh ika Khasi Students Union jongkan Northern Region na po i President jongkan Bernihat unit iba wan perang motor bat iba John Linggo ibelong President jongkan Nongpo unit nang ta Nongpo circle nang ta na kementa iba Marcus Martin ibelong President jongkan Northern Region HNYF Pak kundu nakat central body HNYF Pak Bless Pak iba Steve Kriam ini Pak ringkat bikin hot jongka Khasi Students Union Pak kita hot jongka HNYF ilawan mensemban dan yengi ban ya trailang Pak ni na mentaban pendat ini ke kam mentasngi Pak hak ni ke jingwan ke jungi mentasngi kalau tu kajing mentoi yengi ban tip ban ui dalam kijong keempat bagi dang lu saki ki jai penriu ibam de ki Khasi kiba wan khai shani kari ga jungi flem ki kot isla ki babia bat nadu nang te na po bernihat jorobat adu ni khana para hila pun spa tli ki dukan flem ki kot isla te bat kila batha ya ki officers badi pe ya kani ga jaka bakin I notice lut ya paro khai bakin habban penbian kot selatan hapo hitayo bat hadu mentang ila phak khang shoi kini bukan kat bakin parla penbian kot islam dia nak kalian jungi min yai buddin na kementak ni ka isu jongka trade license namar ba ya ka jai benriu Khasi mentah ngai bala sedang ban syah ma haka khai ka pateng namar ta kadau ngi don kam ben pen khlan yang sahisian ni ka khai pateng para Khasi ki jungi namar ta kadau lingba ka ni ka jingle na kalian ka executive committee next camp kanang ainin sin pat ikitu ki samla ki jungi ki ba don sap se ka kam khai ki bla pass ki subject ki bla pass ki degree ko fair aka kam khai ki business bakin wan bantur chakmat banyo ban shim ban kini biang kini ki business ki bakilale ada ki pat jai bindu namar kat kum ka act jong ka United Khasi Gentiles non trading by non tribal regulation act by kinu ki kam ki balala ki Khasi ki jungi bantre ni hak ban cancel no ye kita ki license ki bangila aish ki pat jai bindu